Ka Paham Ri-Oh Sports Club ka la rah ïa ka nam lahduh na ka lympung Second Ri Bhoi Cup Football Tournament 2025 ba la pynlong da ka Synjuk Seng Samla Shnong Ri Bhoi District ha ka 3 tarik Jymmang ha madan NSCA Paham Syiem Nongpoh ha ka jingïalehkai final hapdeng ka Paham Ri-Oh Sports Club pyrshah ïa ka Ringdop Sports Club. Ha ka jingïakhun final hapdeng ka Paham Ri-Oh pyrshah ïa ka Ringdop Sports Club, ka Paham Ri-Oh ka la jop da 3 la 2 kol ïa ka Ringdop Sports Club. Ka Paham Ri-Oh ka la rong bak ïa ka song pisa kaba 1,50,000 tyngka kum ka lahduh, bad ka Ringdop ka la rah sha ïing 50,000 tyngka ka buskit bad ki trophy ïa baroh ar kynhun. Ki nongrwai ba pawnam byrnai na them Ri Bhoi ki la pynsawa da ki sur bad ki jingtem ba thiang ïa ka sor Nongpoh baroh kawei. U Bah Mayralborn Syiem MLA u la long u kongsan ban pynwai ïa kane ka lympung football ha kane ka sngi. Ha ka jingïalang pynwai la don lang u Bah Wanlam Syiem Ïong, Chairman Synjuk Seng Samla Shnong, u Bah Gordon Tham, Founding Member Synjuk Seng Samla Shnong, u Bah J Lyngdoh, Rangbah Shnong ka Paham Syiem, u Bah Aristone Ryndongsngi, Chairman ka Synjuk ki Seng Samla Shnong, ki riew rangbah bad ki nongpeitkai. Jong ka Synjuk Seng Samla Shnong. Kane ka dei kawei na ki seng kiba ha ka jingpeit ka jong nga shimet, nga i ba ka dei kawei na ki seng kiba trei jar jar, kiba trei jar jar la ka kam ha kaba ïadei bad shibun ki issue kiba dei bad ka imlang ka sahlang ha kylleng ki district jong ka Bri u Hynñiewtrep. Namar kata, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban sakhi ha kaba kum kane ka sngi ha kane ka jingïalehkai football final. Bad nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haba nga poi hangne bad nga i bad ngi ïohsngew ba kawei na ki team kiba poi sha ka final ka dei ka Paham Ri-Oh. Ka shnong Paham Ri-Oh ka dei ka shnong kaba don ha syndah jong ka dohnud ka jong nga. Kine ki nong Paham Ri-Oh ki tip bha ïa kata. Te haba nga i ïa phi ki players, ki longkpa, ki longkmie, ki samla kiba ïa shitrhem ban ïa kyrshan ha ka por ba ka ïaid ka jingïalehkai, ngi ïoh mynsiem lang ha kata ka rukom. Bad kumjuh ruh ngi ai khublei ïa ki paralok napoh Rongdop kiba la ïalehkai bha bad ki dei ki shnong kiba don marjan bad ngi hangne, kiba ngi ju ïakynduh, ngi ju ai mynsiem na ka por sha ka por. Namar kata, sa shisien ngi kitbok kitrwiang na ka bynta jong ka seng hi baroh kawei ba phi nang lah ban shim ïa ki sienjam na ka bynta ban pynthikna ba ka jinglong ka jingman hapoh kane ka ri ka jong ngi, ha ki raid, ha ki shnong kiba ngi ki don, kan long katkum ka jingbuhbeit ha ki riti ka dustur, ka khyndew ka shyiap kaba la buh lyngba ka khyrnit kaba hynriew lyngba ka District Council. Ngi sngewkmen ba dang shen ïa ka Elaka Administration. Hadien kane kan don ka jingsynjur lang jong baroh artylli ki team ryngkat bad ki. Ha ka jingïaleh u barim.